Nga kwah ban pyni ïa phi kine ki briew kiba la khie lamwir. Te ne kim dei ne ba la khie lamwir ba ki shong ki leh kumto. Oh, phi ñiad bad kumto. Te hangne mynta ngi ka shnong aïu kane ka Nonglum. Mawkaiaw te hooid kein ka Mawkaiaw tangba ka Lum Tiniang de ki ong. Ne Lum Tiniang ne. Lum Tiniang. Lum Tiniang. Te kita shatai ki actress, ki actor, ki akang, ki ak. Mlong na ba. Rukom rukom. Ya. Awai ne te. Tui actor. I actor i dang shu wan rung hangne ha pulpit. Oh, kam dei. Katai ka dei ka ring ba ïa kawang wrestling. Ngan ring. Ine i dei Misan. Nangta ine i dei Rida. Actress. Oh, peit. Ngi ïa wan kai shane nangta itai iwei i dei actress rim. Pdiang hun. Phi nga trai la kham slem phim ju ïohi shuh ine i pdiang hun mynta i wan ryngkat lang bad ngi hangne mynta. Shnong aïu pdiang hun shane? Tip. Shnong Jowai tangba ngam tip. Am kam dei shuh ka shnong Jowai shane. Ka la dei ka Khliehriat district shane. Lum Riniang. Lum Riniang. Lum Riniang ne Lum? Lum Riniang. Kumta sa? Lum Riniang. Phi ong. Te. Nare Pasan. U ba lamba bha ne Pasan. Director jong Shwa Ban Sep ka Sngi. Dei ruh nong wai ba khraw bha. I dei Pasan, ba ak Pasan ha katu ka serial Shem Pap. Nangta ine i dei Rida i ba ak actress tu serial Shem Pap. Ni Misan. Phi da i ba i dukhi hangtu makna hangne peit ki ïa dus mynta. Peit. Wow. Ïa dus bha. Ne phi ïa dom ne mynta ruh. Phi khlem shoh. Ta. Phi lah ban ai jingkren khyndiat Misan balei ha tu ka. Nga i phi long dei ni bha hangne pat. I phi ïa. Hangne. Hooid ka dei kata. To phi lah ban jubab balei hangtu phi long dei ni hangne pat phi ïa kdup ïa. To kren ngan phi. Te hangto te ba shu ak te, kane pat de. Ha? To, mlei lei to, ka don ka por ki baroh mo. Tu actor ba ring film da mobile mat ne. I ring em tip shuh. Shnong Lawrniang sa phi ong shane. Em tu? Lum Rniang. Lum, oh, Lum. Oh, Lang Tiniang. Lum Tiniang phi. Lum Tiniang. Lum Tiniang. Lum Tiniang. Oh, nga kwah kren, nga ai pat kren shuwa ine i pdiang hun phi. Actress. I ba ak. Actress ba ak itu. Shuwa ban sep ka sngi. Te balei pdiang hun ba phim lah shuh ban pyndep ïa katu serial Shuwa Ban Sep ka Sngi? Namar ba nga bun kam mynta ba nga dang mih klas te ngam lah kein ba ngan wan man ka por sha Sohra ei mo ban ring. Namar sa kawei ruh nga bun kam ha ïing ei ei ta ka daw. To. Te na ka jingbun kam ba phi dang don hapdeng jingpule dei. Hooid, hooid. Te phi dang pule aïu mynta? Mynta nga leh ïa ka B.Com. B.Com. To, te phi lah ban ai khyndiat, shu paidbah trai ba kin ym sngew ei ei ba ym lah shuh ban pyndep ïa katu serial Shuwa Ban Sep ka Sngi. Khnang ba kin ym sahnud. Shu ai ka message khyndiat, paidbah. Ba. Te sngew ei mo paidbah ïa phi ki nongkyrshan baroh namar ba ngam lah ban pyndep ïa katu ka Shuwa Ban Sep ka Sngi namar ha katu ka por, ban pyndep ïa katu nga khlem ïoh lad namar ba ka klas ruh ka la sdang te nga hap ban leit noh sha Shillong kein ban mo ban mih klas te nga khlem ïoh lad kein ban pyndep. Ta to khublei. Te ka jaka sah jong phi ka dei sha? Ka dei sha Sohra hi. Sha Sohra sha shnong Marai dei. Hooid. Ta. Te nga trai na ka liang jong phi paidbah ruh phin ym da sngew ei ei namar i la ïathuh hangne ba dei na itai i jingeh ba i dang don hapdeng jong ka jingpule. I hap pyndep namar ngi hap ban wad ïa ka jingstad. Te phi lah ban khublei trai. De la biang. Biang. Ta, ta, ta. Te na ka liang jong ine iwei actress iba dang thymmai mynta, iba ak ha to serial Shem Pap, i don ei lehse ban kren ban wish namta paidbah, lehse phi lah ban wish Christmas ruh lane bad kumta ter ter. Kum ïa ki nongkyrshan jong phi. Ei kiba phin trei nangne sha khmat tharai. Nga dang kumno? Kren ka, kren ka phi. Kano kano ba phi. Ta sa kren shibit. Ta ngam pat da. Ta, ta, ta. Pat shu don kyntien. Ta, ta, ta. Ta. Tat namta ine i actress Ban Shem. Dei. Ban Shem ne Ban Shem tip shu. Ta. Ta kren. Kaba eh ïoh ban da kawei kawei kan. Ban Shem lei tip ïa. Ta kren ma phi. Ta. Phi ngin kren lang kan. Namar ba liu itu iwei actress barim pdiang hun i la dep ïathuh paidbah ba dei na kita kita bym lah shuh ban pyndep ïa katu serial shuwa ban sep ka sngi. Te sa na ka liang jong phi lehse. Ta long ka jingkylli, kaei ka jingkylli kaba phi mut ban. Ka jingkylli kaba mut balei ym lah shuh ban pyndep ïa katu. I tai actress barim pdiang hun i la dep ïathuh ba i la dei ka por sdang klas te im don shuh hapoh Sohra, i la leit klas hapoh Shillong, im la por shuh. Te haba i la jubab i kumta nga tharai ka la biang. Ka la biang ma. Ka la biang tharai director kata. Ta, ta. Ngan jubab shuh sa kumno ka la dei kata hi ka jubab. Hooid. Ta, te hooid ngi sngew sahnud hi bad ngi sngew teng teng ngi kum wan jingsngew lehraiñ ruh paidbah namar ba ngim lah shuh ban pyndep tang ba lem noh namar la ngin bteng sa kiwei kiwei actress ruh ngim sngew ïahap shuh. Namar la dep pynïap shuwa iwei te ngin pynïap lut ïa baroh kawei la long ka jingsngew bieit. Te to tang ita hi na ka liang na bynta te khublei shibun ïa phi baroh khoit ki fan jong ngi. Ta khublei shibun, khublei shibun. Ante kum ki paro peit. Full romantic. Wow. Kum ki paro peit paro shana. Ha? Ha? I la khreh khnang ïa une u khlur hangne ban wan shong ine i actress hangne. Wow. Oh, bada itynnad sha de. Kumno ki kynmaw ban shna kumtu. Wanrah na ri aïu tharai. Tu kjat ka shong kai phi. Lada ym thaw kjat kan phi. Ato ka long hi. Wow. Wan seh, ïa shong da nga. Ki. Wan. Ha? Ki leit seh ki, ym lei lei. Dukan. Pia dia ban shan. Ta pynshon kyrpang ine i misan. Kan pei tip ki don aïu tu po. Nar, kan pei seh phi nar. Bang sha dei, du jaka. Ni pasan ruh. Ba nang imat ban. Phi ring video ne phi shon dur ne. Kitai ki dei ki gang. Kiba nongpynïap briew trai ne, nem non ne. Ono, oh, ki don ki nongpynïap briew ruh hangne. Te. Ksuid i marine. Mano na pdeng jong phi ba ak gang ha Shem Pap, serial Shem Pap. Ai dei ne, i real sha leh. Ki la pynïap briew katno ar tylli, ar ki mynsiem. Ki la. Te nga kwah ban ïathuh ha phi, na pdeng kine kiba don hangne. Ki la shim ar tylli ki mynsiem. Ki gang ne phi, ki leh sha sha beit. Mano ba dei boss, dei tai dei. U i real. Tu dei la dei really. Boss finishing. Skon boss. Dei ne. Wow. Toi wei ba dang wan mih na shatai. Bos, ma la tang ba dang ïit khmat ïong kumto ruh. Kane ka dei ka jaka ban set moina thrang ne, namno ne. Kane ka dei ka ruh set moina. Hangne peit. Wow. Wow. Wow, kelas. Kelas. Set ine actress ïong hangto ne. Nga tharai. Te. Dei ne to lum boi jrong tam. Puri Jaintia. To ka lum Tiniang Park. Tai hoi ken phi zoom kham la ayum tu. Yo. Lum Tiniang Park. Sir, ai jingkren phi. Ngam don jingkren ïa to, ngan shu kren khyndiat. Ngi wan ïaid pyngngad sha isa lum Tiniang dei, hangto lum Tiniang. Kaba la thoh hangto. Ka dei ka lynti kaba ngi rung na Phramer sha shnong ïum tu? Shnong ïum Pasan? Mawkaiaw. Mawkaiaw ne, ym dei, Mawkaiaw dei. Mawkaiaw. Nangtu na Mawkaiaw ngi ïaid lynti ban wan shane. Ngi la shu ngim pat tip ba jingshisha hynrei ngi smat dien. Smat dien. Ngi lap. Itynnad ngam tip shatai ki dei, ki dang dei ri Jaintia ne ri Assam, shatai ne ri China ne. Ne la dei man ngi Soram tip shuh ye. Ngi shu mudur. Te ka lah ban long bad ka lah ban ym long ruh. Abang shu i shatai. Ne pat dei tu aliu ba pyndonkam haba shna dawai pang pail. Namta itu ba pang pail u long u dawai ba ngi lah ban shna da une u kynbat. Ba don hangne ha park. Tang ba nga shu ring kein, ym dei ba nga kheit. Peit ki don bun shane. Ba la shna iwei, ar, lai, saw. Sha thi sha rum de. Ki don. Ei, phai noh ne. Teng sha thi sha rum. Ka don kumta, hapoh Ialong. Long. Ka jngai ka jan. Kumno ine khynnah rit ki ïeng shane antu shatri, shatri ram ha ne mano antu. Oh, keni man. Kaba heh katu katu. Hangne te da rung saw saw. Rung ngut ñiaw ngut ruh dang biang ni. Shatai sha Sohra te bana shatri kat ine da ba dang jih lut phi. Bru syrning mo. Kumno paslap ka jur slap, pasan ka jur slap nang tu phi. Oh, ka jur slap. Kup stri. Ka jur slap mynta. Slap tlang pasan la leit ri. Slap nang tu stri. Ten leit noh sa itu Rida. Ude. Phi ri slap hangtu? Oh, phi ri sngi, ta, ta, ta. Balei marang ba phi set moina nangtu? Don moina set phi. Moina ba her sari ba jngai. Btin itu i actress. Ni pyrher te. Ine ruh la mut leit set moina hangtu. Ta. Wow. Ïa nga marwei ka kwah. Ta, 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 wat shon marwei. Ka phone.